Mynta ka sngi ki officer jong ka Land Transport Authority kiba don ha Dawki ha ka jingïatreilang bad ki custom, ki BSF, ki la ïoh bat ïa kawei ka bos kaba ju kamai tista na Dhaka sha Shillong, namar ba ki kit ïa ki tiar kiba long palat ïa ki kyndon ba la buh da ki custom jong ka India. Ha ka jingtalasi sha ki bynta ba shapoh jong katei ka bos ha Tamabil, ki la ïoh kurup pisa 30 kilo ka rupa, 110 tylli ki mobile phone, 180 tylli ki sari, shibun ki tiar electronic, ki contact lens bad sa shibun kiwei de ki tiar kiba long be-aiñ ban shalan sha ri Bangladesh. Ha ka jingïakren bad u Chaco Manager ka Land Transport Authority jong ka Tamabil, u la ïathuh ba katei ka bos ka dei jong ka Shaimoli Traveller bad u la ïathuh ba la buhrieh bha ïa kitei ki tiar ha ki bynta bapher jong ka kali bad la kem ruh ïa lai ngut ki briew kiba dei trai ïa kitei ki tiar kiba long be-aiñ.